Habang pule ya ke jinya tu ke jeng Richard Wambran, wei ni ke nong yala bakrau jeng ka gospel, ubala syak pen shitom banya kiri ki bahadau ba Afrika. Haka wei ka kot ke ba ula pelaj ak senam kat kendai spa anyo posau. Kata ka kot ke ba ula ai kerteng, if that were Christ, will you give him your blanket? Lada udei uta ukres, hatoi pin ai hau ya ka jan kup jampi. Ya ke ne ka kot, ula pelaj de na ka dau ba uya kendu ya wei kwai di, haka por ba usyak set apa tok, bat uneu kwai di, syam dan setia ya ki jan kup hachwa ba untia, bat ula kyu barok shirinyeng, na kata ka dau u Richard u perkat, ada utai udei ukres, hatungan ai ne em ya ka jan kup janga, kumta ka penlong yu u ban ai. U Richard hakene ka kot u ya thu, siapang ka jingsha pen shitom ben ki Kristan, hai ki benta ka doba jong kiri Afrika, kalong ka bacir kai shisha, hadu banga uba pule, ya ka nega kot, ngalapan yang kreat bat jau umat, ya kata ka jingsha pen shitom, balas ngau shir kai sat ban sngap, akat no tam lele, bangan da yu i dala ka jong ka kemat. Bat hang ni ngan wan rak lingkot ya ka jingya tu ka jong u, leng baka kot ka ba ulat ho. Haba yadai bat ka jingsha le ban ki Kristan hakiri ki bahadau ba Afrika, ki buan pa Henry. Hang ni ngakwa ban wan rak lingkot ya ka jingya tu jong u, ki ba ulat ho akani ka kan, ha ka ba yadai bat ka jingsha ban ban ki Kristan hakiri ki bahadau ba Afrika, ki ba une unong tho u ya tu, buan pa Henry hang ni ke video minta ngan wan rak shwa, tang ya ka jingsha le ban ki Kristan hakari Kongo, haki por u Richard Wambran. Hang ni u Richard u om kumni. Haka jingyalang paj ba jong ka solkal hapok Brazzaville ka bade nong ba jong ka Kongo. Ya ka international lapan ruai kum ka jingruai lagari. Ka jingruai lagari jong ki komunis keleng ka pertai. Ki Kristan ki dang yaiken mau hi ya ka jingle runar jong ki Zambi, ki bala penyap ya ki di ki hajar ki missionary, bat ya ki Kristan terairi dang kumba kendiat senam mensyua. Menta ke negari, kala don ya ki nong syono beriau, ki basin syari ya kari. Tongin ya kan mau menta, na ki kendiat ki kam runar, balale da ki doi ki basin syar, ya kan ka benta jengko Kongo. Hakine ki por ki jong u Richard Wambran. U Richard u yetu, haba kini ki breu ki lapen shitom ben ya ki Kristan, ka kam ka basyar kai ki lale adu kata-kata. Ki lapuit ya ka syadam jong ki breu ki ba en. Ki klau no i ki do not ki do jam jong ki, bat ki bam ya ki. Ki on ya ki skor bat ki jeleng jong ki Kristan terairi, bat ki lapen bor hadien kata, ban bam ya la ka jong ka dekat met ka jong ki hi. Kilapan ang jubor ya ke shintul jong ki Kristan, bat ki sathe da karong beting, haki snir jong ki. Hadin kata pat ki puit saya ka kepo, bat ki sathang da kata ka ding, ya kata karong beting. Nakakot ke jong Reverend W. Van Straten, hakakot ke bau ai kerteng, ha ke bau belai uyam. Uya tu baki to ki balai ya kini ki kam runar, ki dai ki kai klau ki bayo jingi kai pha, hai China bat Russia bat Cuba. Bat la ong shu ki kai klau komunis bala syai kai pha hai China Cuba bat Russia. Kila te la khum ya ki Kristan bat ya ki weipat. Ki bala nuot ban persya ya ki. Bat kila te ya ki haki dinglentang ki bajrong. Bat kila ker iha da ki kurat ki basyat saudong kum ka syalentem la kum ya ki ding ki bala te song da ki langyam. Wei na kiriu runar uyathu, hadin kata ka jingja, sya unong ai khubor jong ka kot khubor ha Paris, ha ka nong ba France, ka ba kerteng ka la monda kata ka kot khubor uang. Da ka ba phu samki uyathu, ba shi sen ba yaki Kristan ngilate lakom yaki. Ngi ot kurat yaki da ka ba penyeng. Bat yaki kentai Kristan bat doli bat do yong ru kumju. Lale ben jubor shwa yaki lane labat bor shwa. Bat hadin kata pat lapen pay leng ba yaki. Don naki yaki balale ben jubor yaki. Kidang yai im hi hadin kata. Henry habaki yo i baki dang im. Bat yaki snir jongki la ring pat hamadan. Kila pentian jubor yaki tai ki dekat met. Ha ka shintur jongki to ki banot ban yang skam.
haka jinget jongki. Kile kenang bat ki pentian kenang ya ka do ka jongki haki ni ki Kristan. Kenang bakin long ki bereu ki ban om pedang satya ya kata ka jinget jongki ha uji sukres. Namar haki ki syam baka jinget ka jongki ha uta uji sukres kadai ka kam ka bariunar na ki bariunar tam. Na kata ka daw la penyap ya ki haka jing penyap basyir kai. Lale ya ki haka jing le basyir kai. Kenang bakin om ngaj ha uta uji sukres. Parlok ba ik kene ka long tangga jing itu belengkat. Kidon shibun ki jing to ki ba Richard Wambran ula to haka ne ka kat syapang ka jing ban ben ya ki Kristan hapo ka deuba Afrika. Henry kini kilong kita ke jing penyam ki jing ban ben ke basyir kai hadu kata-kata. Baladangi bishar syakari ke jongi ngide ki Kristan ki badon haka sayan. Henry habai nujar bat ki wei par ki Kristan. Kide ki Kristan ki bayalan ti kum ki program kum ki martel ki bala syak penyam no. Kum taleng ba kane to duailam na kamta ki wei ki para Kristan kum ju na ka banta ki tukin nongshon ki bala penyap ben ya ki Kristan wat akan dikecup ke bamenta.